Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, te hakan ka video nga ko keren AA halor kato ka jing sya ujor jong ubadeng notrong hawai bro. Hakaba ula let ujor ya ubadeng notrong sya ka MSCW. Te nakaleng ka jonga kum way neki content creator. Kadon ka jing sngaw namar parakasi ban syu ya bu sneu ban syu ya le neki kam long ka baha. Kabaningkong kade bandon sya kata ka problem solving lane ka conflict resolution. Ban sule direct daki kam te kalong kumba bu sneu para kasi. Kabaning kong kadai bandon swa kata ka jing ya keren ya thu. Lada don ka jing bom setenat lane ka jing bom sneu baha ya ka jing keren jung badan tudong. Dai ban ya keren ya slok swa kan. Lada ka jing ya keren kamlong ka ba saiso. Bat kamlong ka ba bej kumta lada le daki kam ru ka biang. Nakaleng ka junga ngamyaro yu badan tudong. Bat nga kenturu ya badan tudong ba uday ban sangeno ban timsi. Umday ban timsi timsang haki social media. Namar ki khlung ki khnaru kilayo sngaw. Ki bala he lasan kilayo sngaw. Kumta kamlong ka bha. Khamtam ki khlung khna haba ki sngaw ya ki ketinsi kila ban penbutlang. Kumta kamlong ka bha nga kentu ya ubadan tudong ba un penduna no katimsi un sange no katimsi haki social media. Kidon ki jingkren jong ki badai. Bat kidon ru ki babakla namar ka jinglong breu umla biang. Lada pensong nong rimba ki jingkren jong badeng trong ot ki bun ki badai. Nre ka jing bom pensong tenat ya ki nong snap kalong ba timsi pelat ha ki video. Kumta dena kata kadau ba ki breu ya ben ki kentho ya badeng trong lada timsi. Bun kia kerpat ba ubadeng uday ban sangeno katimsi. Tena kaliang ka jongaru ngal khamilenti ubadeng ba un sangeno katimsi. Namar ngakwa bet ba un kren bet tangi ki kentin ki babha. Ot wat la ya ka ketin khasi jungi pat simla itu ha ka khnit ba phra jong ka ritincha ka rindien rei ngidai ban burom ya ka akor ka burom jong ka jadi berkasi ngimdai ban penpau taki ketin si ketin sang. Ot bun nanging ya timsi ha kajing bitan reban penpau ha ki social media te kam lo baha namar layu ilut namar sisin bala publik te kala viral bat bun sakiba sim kum nigum tai kiba edit kiba pun sapriang kiba share te kala nang viral bat ka long kumba ajing hikai ya ki khlung khna namar ki khlung ki khna ru kila yo sngaw ya ki tinsi tinsang te nakaleng ka jonga nga kentu ya ubadeng ba un sangeno katimsi umdai su ban timsi nrai keren be ceki jingsha lada ubadeng ukren ki jingsha kumta lada don mano ba IFIR lane ba ujor sakano kano ka seng kumta kyunom la lada keren saka jingsha namar lada ki letam lada ki ujor kulmar kamut lada ngi file kis kelamangiru ngila nginyaj be cakut deban le kumta te ngasu kentu yu badang sasin ba umdei su ban timsi ha ki social media un penduna no ka timsi un sange sendon ya ka timsi khnang ba ki khlong ki khna ki bala he lasan kinom ya sngaw su ya ka ketinsi kin skatanat ban skap ya ki video jung badang lada ubadang timsi su em ki ba kersan yu ki nongbut jung ki bun ha nre ka ba penmong ya ki pajba kalong ba timsi te lada ubadeng kala pamut no timsi su kemut kipat ba kin so tanat biang yu wat unang kiu nang ne sakmat un poi daki lak daki million ki subscriber kermen haden un poi be daki million ki subscriber te parlok tang kini ki kentin ki jing persothu jonga hakane ka video nakalian ka jonga ngakentu para kasi lada don kano ka jing bom setenat ya unu bro omdai tengi ubadeng rei yanga yano ru dai banyak keren setu swa omdai ban sule direct daki kam namar lada le direct daki kam lada ya cakaan kemut un wai uba wai babai
unwai ubom donie unwai ubapen kenyan nama radaya cakaan kaketin kasih jengi 4 semla itu hakari tinsar jong kari india ngimde ban bam jaklutan ndre ngide ban ya perkat lem parkasi ngimde ban busne parkasi ngimde ban bisni parkasi namar ban su ya bisni parkasi te kamlong ka bah ngi ba kide ki bro ke bah spa kim perkat ya ki baduk ya ki bajenjar ndre tang su baklak tiek ki wadau bat ki le ki kam kumta mangi ngide ban husiar bat ngakentu ya ki ne ki bro ke bah spa ru ki bakleo ya kapisaru kimde ban sule don bor ya uparu parasnam aga jingsha de bandon swa kata conflict resolution namar para kasih bana bucun busneu kam long babah te lada ja bakata ka jinga kren kam saiso te sale lagi kam ru kabiang ndrei klem kano ka jing ya kren ya sotu ndrei sule lagi kam te kam long ka babah namar ba lada fikleo lada ya kendu bat uba am wat lau dokru unya side bed na kam taka hok lajong unya side bed lada poe sakut unya side bed unut ban benda wadala deru lada ya kendu badu buru ba kumta kamontoy kata kaspa jung pi namar kajing satar jung bro te kapan job yu kumta ngi de bena perkhat lem para bro dai tang para kasih ndrei ya kiwe ki jaj benru kabar kongsan kadeka problem solving la neka conflict resolution te perlok khule sibun lingba kaneka jing bensai ka jonga hakane ka video dongin sa siam biang hakiwe pergi video